Presiden jangka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent H. Pala haswa bun penlut por ban kedaukti yeki wei uladai ban perkhat shwa ban nadu bawan mau haka state kum Presiden ke MPCC baro kila i yau ya kane loong do ba lakmen rumbui wei ne kinong yalam ka parti UDP hadin balami ke jingkeno no Presiden ke MPCC baka UDP kadai ka babam sap shibun sha ban ya ka parti NPP ka ba uba lakmen boy loong bayagne ka jingkeno om saw yaham bat omla ban pedeng satya shushu uloong ru kadaw ba dawsan jong ka jingpa jingpra jong ka seng kongres ha ka jella kadai hina ka jingbam nang jong ba Vincent banyalam ya ka parti kum presiden MPCC president ha ka jaka introspect balay ba Mariawan mau pokaste barok kia tiarlut hanri plut por pemban ha kaban kedeukti yakiwe kemau ba ka UDP kamde kadaw ba penpra ya ke kongres de mang uhi udaw uban pen troing ya ke kongres pada ka sisa kum briu barang thamai ka state politik ubaki briu ki don kata ka jing khmilenti ba unla bandai we nak leader ki badon ka hope ka aspiration naki youth lane naki samla de ki longme hanre hakachika ba unpang kre ilade ki ki policy ki jong un nakabanta ka state lada ka state ka ailat naru arfula do arfupra hanre plut por pemban yalade hakaban kreukti yakiwe kane kalong kabamla ban priang ban nakilang jungi kinog ne ki chikon thoju hak tin preng ngala ban ong kalong ba Vincent Ukraine nonsense but da ka ba akpat ulong innocent tengah tang kita ngakwa pensyai hak macam pi kinong thok khobor